Habadannya kaman siem tip lambat ke jing isen ya ki wei pat ki baduna ha ka yo ka kon kalong ke ka bapen hun ya kaman siem jong ki brio ki bamat ya ki jing ki ba harukam ki ba wan ban telap ya ki kawai kalong yeng jong ki sikurim kata jong uba John Seng lingdo pen lang bat ka kong badap lin lingdo mau plang ki badon laingot ki kun ki ba syong basa ha ka snong jatam usandi musto himasyala kila hab ban mat shibon ki jing namar ke jing bom don ya ka yeng ka babet ka bapiang ka banda ya ki na ka jing sha len shop ha ki bor mariang Henry na ka jing don man si metip lam jong ki noyalam jong ka hinyo trap youth council HYC jatap unit kila la ban penshna no da ka wei ka yeng sha ka ni ka long yeng ya ka ni ka yeng la IT no sha ka ti ka long yeng ha ka khat pratari uno apra araja arpusan ha ka jia don lang na do uba roy ku person ram u president jong HYC sengkme uba don bok harling do u vice president ki de khot ka seng nalor ki wei pan haba ajing kran uba roy ku person ram ula ong ban nado bala seng ya ka HYC ka thong hi ka long ban kentiu ya ki parado parasnam bat kumta ula kentu ya ka seng ban bedeng ya ka ni ka kam nalor kata ula ong ru baya ka ni ka yeng latay om da ka badawa pisa na ki barjala lani ban krong na ki trok haki surok ba henry latay ya ka da ka jingno senyang jogiripat ba bat ki khot ka seng kamutu lani ka phang pedeng jong ka seng kray ban penek pensa ban yada bat ban kentiu kawai naki phang ki baka seng kayele ban tre kray ban kentiu ya laki jong ka jingkeli kalongin kentiu kumnu ya laki jong lada dang don bun ki pardo parsnam ki bompat don ya ki yeng ki sem ki ban yada ya ki lesi naul air nau slap nakasngi kumno kin kiyo ka jing im ka jongki lara kim yo tagi yeng ki bas kem bakin syong kin sa ba de lor kata kanong rem kum kinoilam gi jo aiman sim gi jo kentu ya ki khot ya ki tna trikam jong ka seng hakeleng gi jaka balada fidon ya kala le ya ki bekum kini ki kam ban ngi so sarong ba kani ka jing ya lenti ka badang long jong shifo do khatwei tligis nam ilala ban le ya kum kini ki program ban IT ya ki yeng sya ki pardo ki parsnam ki jongi ki bedon kam ya ka jing yarap kumbalong mene kumbasan hadun riutli bat ngi khme lenti banang ni syakmat ru nginang la ban le ya kum kini ki jing le isnai la ni ki jing le jing yarap ho nyimla ban len bangim dei ka seng ka beruspa ngim dei ki noilam ki beruspa ki babun ki lat kamai le se kum ki wei pat ringi don bat ka mensiem bat ngi ngos ngu shibun eru ba ka jingya lenti jong ka seng hakin ki khatwei tligis nam ka bagi pardo parsnam ki jongi ki yo ya ki mati trikam ya ka rukom trikam jong ka seng bun ki banok senyang nganoi pi nga ngatep ba ya ka jinglut jingsep ya ka jing penmi ya ka jing penyeng ni ka yeng nadu basdang ban pet ya kani ka jaka hadu ban nadap kani ka yeng ngatep bat ngamla benong klem das ngosarong bakai suai jatap unit ka klem don kam menyo pisa na udkhar ka klem don kam menyo pisa na kitrok ka klem don kam menyo pisa na surok naila tei la penyeng ni kani ka yeng da ka jingno senyang jong ki pardo parasnam ki jongi hi ki badan ha kani ka dong kasan ni so sarong bangim don kam menyeng surok ban krong na ki kali get jingket ngim don kam ban let ban syo ban thap ban dawa na kidkhar ningilala ban penyeng ban penlut ya ki jinglut na lengba ka ni kasngi menta kasngi ban penyeng ya kani yeng de lengba ka jingno senyang jong ki pardo parsnam ki jongi ki badon ni ka mensiem na mar bekiyo i ya ka kam ka mangingi trai so ngimla khem dai khublei ya ki to ki pardo parsnam ki jongi ki balano senyang kluit mensiem ban penyeng kat kani ka yeng bat ikitiar kitar ki bedon hapok jong kadi kaya kidi ki jinglut ke belabun ke baka unit ka ban pelut ban sna ya kani kaya ningi ong balang baka jingker khu jong blei nong bu nong thau baka jingno senyang bakloi mesiem jong kini kinong yarap jong kaseng ngilala ban penyeng ya kaya bat nyai khublei ya pi hot ngimla ban penpau le si ka kerteng ka jong fi ngai to syem ya kani kajing ai khublei nakaliang jong kaseng bang kerpat yang iki badan lang hang ni tungin ai kajing thap kti kum kajing ai khublei kajing songu ya kini ki pardo parsnam ki balai rap yang i hadu ban pen
tei yakat kani ka yang kerpa bengini penlong jing thak piti kom ka jing ai kublai yaki di ka yang ka dak jong ka jing kermen bat nganget du bakani ka yang ka dak jong ka jing sedang temai ya kani ka long yang ni kermen balong bakani ka sengi ya ka ba filayo ya kani ka yang kandai ka jing kermen bat kandai ka jing sedang jong ka jing im ka ba temai ka ba pi kani ka long yang ki kme ki kpa bat ki khun ki ti phin yo kandai ru ka jaka ka ba ki khun ki jong pi kin posnil bat kin tresitom ban poi sya kita haki jing puli ki jong ki haki kam ki jong ki ba kum ta ter ter nganget ba kani ka yang ka bangingin sa IT menta kasi kandai ka ka jing kerman ya pi ki ba le si pi ngod du jing kerman Kibali asyik berush kata fi perkat. Bamanu ban yarap yangi. Bangin yo yang tak yang kabas kem, kaban ka, kaban yarap nau tau slap nak kali air bakum ta ter. Niat ba kanika jing ai jong ka HYC jatap unit haring kat tu HYC sengkemi. Kandai kata ka jing kermen yapi nang ni syakmat. Hoi nom laban len ka subscription lene ka jingya senyang para sipai lene para record ka don po kan hun jongi tenolo jong kata sa ka jing ai ka kti kamon ka kti kedang bajar-jar jong kiru it ya ka kan hun jongi lene jong kilong kme jong kilong kpa ke ba ya ka kan hun jongi ha ka bakum kini ka puar nga chukwa ban ong ye pi kidon ki ba ai jar-jar lingba kita ki kti ki ba subon jongki kan nutam kani ka ying kanai ka jing tren kanai ka jing sultanat yapi ha kani nang ni syahmat simba kani kadi ka jing kerku ka bau play pudan kam ya kinong kersan ya ka seng HYC jatap unit bat kumjoro yang i banginuan saki ya kani ka jing kerku bau play ulawan ai ha kalong ying ka sem ko jong pi Dunia du shabi jong kani ka yang ni kapa injo ban IT kapa jong kani ka yang ban play ya kani yang kani ka pon ko mata. Asgi bakar pang bansa jingken mau ya pi mentaka asgi ya kane kaying ba pin syong pin sa ha pingin sa IT Kishi pai HY si jatap unit ki kamba ba ki terang Wadla iborba rit kisei akang inget pin priang Tonang kerkuker do yang iki shipa jongkari Wadla ki jing ngin haban yale ai bangin job yaki Nginang yayale yaki kambaba bante yala kari Ka jingkit kli ya ka jat bin riu Ka syong hanga hapi Wat la ding ping kiang kiwan ban yale Ngintur klem jing sange Ban im kerteng ban sa kanam Sipai kari kan pau kakam Tunang kerkuker do yang iki Sipai jongkari Wat laki jing ngin haban yale Ai bangin job yaki Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka Plus F?
Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.